Unong elam san perthei ubaderu Menteri Ramba Berem Gajela Dr. Didi Lapang Hakashitarik Urisau ula penbenaban syong tat no nakakam kum unong ay but jong kasor karjela. Hakashithi balapha sya Menteri Ramba Gajela u Konrad ki sangma u Dr. Lapang ulaong. Hadian bala perkat sani bha badda ka mensim ka basngongu nga penbenaban syong tat no nakakam kabangabat kum unong ay but kasor kar Meghalaya. Ulaong ru kajingyat lenti jonga hakaba ajing syakri ki patba kajela Meghalaya kalayat haringkat bat kijingkala. Ngalayo iya kajingkiw jong kajela bat ngasngo sarong banyadan bantah kani kajingkiw syaprang. Ki jing ki bangya kendu kilong kilat ki bapen keladur bat man ki maumer ki de kalendong ka batma jo kajing hikai. Kat ba ngadang ay kublay katdu ngakwa ban penpa ko jing sngo halor ka mensim ka jing syania bat halor ka kabu bala penyo hanga. Ngalaha ban no syadien amtang ya ki parlok ki betre lang hendro ya ka yeng kasem ke bala yang ringkat bat nga ha ki jing bat ki jing sngo bha kumju. Sngo bha pediang ya ka ne ka shithi no kam jonga kublay shibun ya baro ki jingken mau ong u Dr. Lapang ha ka shithi sya u Menteri Rangba.